Trubor nakaslem jong udongsan Hima. Hadian balayo jingbet na Election Commission of India habede baga jingthung DGP Thamai hakani ke Jylla ka sarkar Jylla kalapan bana bala thung ka kong ida Shah nongrang kum ka Director General of Police ke Jylla yakani ke jingpan bana bala thung ka kong nongrang kum ka DGP ke Jylla lapan mi da ka sarkar Jylla lingba u Secretary ka Tanat Home uba Cyril Vidi Dingdo menta ka sngi ka khatwai tarik ujamang arja arpusaw katkum kani ke jingpan bana yar lanin notification laong bana pedengki officer IPS ki bala pha da ka empanelment committee jong ka Union Public Service Commission ulat ka Jylla ulat thung ka kong ida Shah nongrang IPS shaja khandai spa khandai phuar batch kum ka DGP ka kong nongrang menta kadang bat ya ka kerdan Director General of Civil Defence and Home Guard ka Jylla ka kong nongrang kan chimti kum ka DGP ka Jylla na ka benta arsnam nadu ka khat khandai tarik jamang arja arpusaw hadu khat khandai tarik jamang arja arphandrio Kumban penkan mau usembut Menteri Rangba ke Jylla uba Presiden Tunsong uladap ya thu lupa baka sarkar Jylla kaladap rai yanu na pedengki IPS officer banthung haka kerdan Director General of Police handai kadang ap ya jingbet jengka Election Commission of India ban penbena namar ka kandan perkhing election na ni model code of conduct kadang trekam namar baka election lok sabha kadang yat haki weipat ke Jylla Daga jingthung ka sarkar ya ka kong nongrang kum ka DGP Bathymmai ka Jylla ka deiru ka officer IPS Kyntait ka baning kong banshim ya ka kerdan DGP hakani ka Jylla ka kong nongrang ka dei na pedeng ki laingut ki officer IPS ki baka UPSC ka lapha ya ka kerteng jongki ban Shah thung haka kerdan DGP nalor ka kong nongrang ka badei ka officer IPS jogusnem shajar khandai spa khandai puar ki arngut ki weipat ki long RP Mina jung usnem shajar khandai spa khandai phulai bat Deepak Kumar jung usnem shajar khandai spa khandai pusaw ka kong nongrang ka deiru ka bala khamshwa kum ka officer IPS bat ka jingthong ya ka kum ka DGP ka longru kat kum ka jingkhmi lanti jong ki babon balang